Rahbor nakaslem jong Nong Hima. Ka Hamas kala Pyllait no e Baroh arpo Ngut kinong Israel kibedang kibla Shah Rahbor kumisi benta ban sange yasiat kibla ne arsnam katma habdeng ki Hamas bad ka Israel kibla Metïap de ki pho hajar Ngut ki men siembrio katba kala Aiti ru ki Tylli ki Metïap na ki arpo prangut kibla yap na pedeng kini kibla Shah Rahbor bad kin sa Aiti biang se ki wepat ki Metïap badang sa hadien katuk ne por ka Israel pat kala penna ba kala Pyllait yaki shejak nais pa Ngut ki koidi nong Palestine ki bela shakem ha ka Israel ha ka ni jingate kular nak muda ka jing siu kaliang ha ka skining kong kata yo ki shipai ka Israel ki lalit ben shau no ki bela Shah Rahbor ha ka Hamas bat Pyllait kaliang ki arspa san Ngut ki koidi ka Palestine kala Pyllait ru ki dur jong ki bela Shah Rahbor bela Pyllait no ada ka Hamas ha ka bela i ba ki bahayang hasam bat ki paralok parajor jong ki bela Shah Rahbor kila kudup da ka jingkmen naba kila yo banwan phayang u president ka US u Donald Trump ulapoi ha Israel ban rakhe ke jingla ka US ban penyesuk ban Pyllait ki bala Shah Rahbor bat ki koidi jong ka Israel bat ka Palestine bat ya ro yu menteri rang ba adu ka Israel u Benjamin Netanyahu u bala ko ngu ikani ke jingesuk u Trump u laong ba kathma kala kut hapdeng ki Hamas bat ka Israel ha ka por ba ulet ha Israel nak benta kani ke jing Pyllait ki ba Shah Rahbor ha ka jingate kular sangi asiat hapdeng ka Israel bat ka Hamas Kajingite kular sangi Asiat ha Gaza kala sedang ha singit ho ding hadian baka Israel bat ki Hamas kile menjurlang da kajing penyesuk utram. Ki pat ba nong shnong ka Palestine bat jong ka Israel kile kemen balawan biang kajing sok ha bedeng jong ki Tylli kiri. U menteri rang ba adu ka Israel u Benjamin Netanyahu ulai khuble ye utram halor kajing la jong u ban penyesuk.